Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. UMDC ka Paryong Mauthat Rashan ba Jambor War belong ru UEM ka KHEDC hapakran ka jingalang ka pelong da kasang UDP Mauthat Rashan hakenshi ha ka santrik kulalingkot arajar apply ulaong bana ka jingdon kinong tap vote ha Mauthat Rashan ndrepo na kisispa kide kinong Krishan kasang UDP katba ya ka saupo na kisispa on ya kini hapadang kiwei pat ki party uba Jambor War ulaong ru ba umtim ka ai ka banjai ka jat penriu lada omdon ka UDP Handai ka jingdon ka UDP ka ai ya ka jingsngan bat ka jingsngos kami ki pat ba ka jela bat ba ka sang UDP ka dei ka jingya teli jong ki pat ka jingdon jong kinong Krishan ka party UDP pa Mauthat Rashan circle Mauthat Rashan constituency henriu po person na ka jingdon kinong tebut ki dei kinong Krishan jong ka UDP kani kaladai kabang amut balong ipi wadnum kesu hadu kasngi tebut ai saupo persen kin ya samaki ndre nyopo persen kaladai lupa kajongi kani kadan gajing kain yang ne wadnum bakala ngalada ban shim ya gajing kain hadu menne menstab saatli kisunal unit kin sapen poi ngangai kan cross ya kan ripo persen kajing don jongkinong Krishan ke UDP hapo Mauthat Rashan constituency kani kadai kajing yang langba tenrai ladon bakali yang phikot kes yano hakene kajing yang lang ngi ka parti UDP hapo Mauthat Rashan constituency nadu snam arajar khatlai hadu minta ngiarai ba ngin yang halaki jongki kejap nidan wemle jongi ngadan mga UMDC kidan kini kiri rangba ngilabyang nagabenta bangin perklanya ka parti jongi hapo Mauthat Rashan constituency kiwai ki parti ngiyos ngau haba kidan ki rally jongki ka NPP ngayos ngau kumbala syai kadan ya ka jingelang pai ba u Konrad Sangma unsawang hagata ka rally jongki Hagarali ka baladap uba Preston Tensong wan hagarali jongki keres Pilipiro dang sudap hawan jong ba pangyang bakiwi kinong yalam jong ka parti ada PDP kadao kalong namar bakin panut panyang lagi jongki kejat henrai mangi ka UDP ha Mauthat Rashan constituency ngila rai rangba banaka benta ka constituency la jong ngin yang halaki jongki kejat dena gane gadau ngiadan kumni pramangi kum kinong yalam ringkat bathi kipai ba ye jongka constituency dikin mauna mausnam arajar khat pra election kabalada wai nakirang ba nong yalam jongka parti UDP jongi ubala mino mentana ka parti UDP wong haga rally ka jingalang pajba kabalong hayo markasa haba uba ardan basayumot uwan ya kaban campaign ya ka parti ada PDP hausna marajar khatra wang yakini ki kenten ba mangi ka parti UDP ha Mauthat Rashan constituency ngim kwa baki wei ki bana bar ka constituency kinwan ban batai start yangi kinong Mauthat Rashan namar kata ula penseriam ban ong ba lada dei haka jingele kai football lada pia kendo bat ki player na nong kendong lada kin ya brut hamadan pin dekot ka kejat bat pin lepai sela kejong kejaka bat pin song da ka wheelchair henry skusi pai ba kan ye kho ye pi kini ki jo kirang ba menta kila le show yo player nang tay na sor shalom banwan ban yele yakane ke election hangne hapo ka Mauthat Rashan constituency kini kirang ba kibang mangi kong ka constituency
nginamla ban ai ya ka jing shania kini kin riungot ki ba kam ba kidai kinong yalam jong ka parti UDP ki balam mino na ka parti UDP kila lightning kong siya ka NPP para din bat kimino nang tay bat menta kidan siya ka NSPDP ngong ba kini kirang ba kila bakla kung kirang ba nong yalam ki klemi naga parti naga jingkhang ba henry kimi na kirpong ye hangni ka pensuba snew yangi bagani ka dei ka isu simat jongki tenamar kata menta ngis ngotho bama phi ki pai ba phis ngotho bhaya kata phimshem la but yaki henry phi yaine ka parti UDP ngaperkhat balada ka UDP kamdan hadu kini kisngi ngamtep kai ka banjia ya kani ka judgment reu ka chungi ya kani ka jalla ka chungi ka jingdan jong ka UDP ka ai ya ka jing singai ka ai ya ka jing snous kam yangi kom ka judgment reu namar kata ngakhat ka war ya phi wat nam sha yalam bakla ha ki wei ki nong yalam ki ba pen bakla ya kan nong rem henry yangs kam hakan nongrem jong ka UDP pai ya ka UDP ayu kan yalam khamtam nang ne sakmat nagalang jonga kum MTC ngayo tho ya pi na do ka stang bang simdan kano ka provision ha ka six schedule kamanong ba MTC ru unyo ka scheme ya ka regular scheme lagalong na ka central lane nagalong na ka state government henry ngala kular bakat kabangayo ngan penyo bentalut ye kisnong baro chispa arpotli kisnong ngalayo ban pen I kidak kisen hakabede baga development hadu mentang ayo pedang kumba saw krur tam ke skim naga benta ki chispa arpotli kisnong nganum la asu banjer ye ki baro balada plus lang ya ka jong wemele bat ka jonga UMDC mangi ka parti UDP haka jingalam wemele bad UMDC ngilala ban implement hatu arspa life away krur ngajuang yakini ki kenten bau maheprol unnum long emele klem manga UMDC nadu UR hajar khatla bat mangaru kan num long MDC klem ka jingdan jong maheprol bat umaheprol bat manga nginum long emle MDC klam kini kirang ba bat klam mapi kipat ba kata kedai ka UDP kedai ka jingya teli jonga jongpi ka UDP kedai ka parti jingya teli jonga jongpi kiang mau mana jombor un semino na ka parti UDP henry ngaong yapi ubana jambor un job election but un rem election lada day ma pam ki pat ba pim monsu naga parti UDP